Na kabanta banyo ya ki sembah jhur, bat ki kor ki bor bantrai ha ki cika rep jhur rep so, lej bantit ya ki sembah jhur bat ki kor ban penrep, na Stanley Roy Construction kabadan hasenda jong kamadan paham skim nongpo, mar persya ke Bethany Hospital nongpo. Lane pun ha ki nombar pra arsan pranot, iwei arlai hnriu, bat pra nyo kandai saulai, ar sau hnriu. Ka jing nang yai kiu jong ki bayo ya ka jing pang coronavirus ha ki ne kisngi bat ki tayo ki bamanta kila nang khambun chuchu bat ka jing batha jong sarkar ban chong penkerpang ya kito ki bayo ya kane ka jing pang kala long janman laki shnong ha ka shnong paham rio hari boy district kila don hadu lai teli ki longying ki ba don kam ban chong penkerpang yala de baro kine ki longying ki don khat prangut ki ba don kam ban chong penkerpang yala de ka bolong ru kum ka jing yada na ka jing sa priang jong kane ka jing pang Henry haba phaipat cha kine ki longying ki ba don kam ban chong penkerpang yala de ban laj na ka jinge bit jingpang bat ki we ki para nong shong shnong kala long ka jing jinjar ba ya ki namar ki de na ka longying ka ba duk ka ba jinjar wat tang ban yo ya ka bam kumba ka long menta na ka liang ki khot jong ka sang HNYF na ka unit paham rio kila shim khia halor ka ne ka banta ban lej ya kendu ya DMHO ka Riboy district dang ha kine ki singi ki bladam bat menta ka singipan namar ka jing ut jong kine ki longying ki ba shong quarantine ba kimla shu ban shong klem ka bam gadi kumta ki khot jong kane ka sang HNYF na Riboy district mar ki lalej ban yarap ya kine ki longying da ka ba lej pen poi da ki mar bam nakaliang jong uba ke shooting ubade urang ba shnong jong ka shnong paham rio ulapan pau ya ki jing khublai ya ki khot jong ka sang HNYF ba kila kloi ban wan yarap ya ki nong shong shnong ha ka shnong paham rio Hakane kesngi, laidon lang uba Marcus Martin ubadi Presiden jong ke HNYF Northern Region, uba Don Roy Kshar ubadi Assistant Secretary ke Northern Region, usamla Ronald Tangsang ubadi Presiden jong ke Paham Rio Unit, usamla Birbor Khongbe ubadi Udkhot jong ke Nongpo Circle, usamla Sylvester Shangpliang ubadi Organizing Secretary ke Nongpo Circle, rengkat ru ki Udkhot jong ke ne ke unit, haka jingye don lang jong uba ke suting ubadi urang ba shnong jong ke shnong Paham Rio. Nengkong haka bidai bat ka ne ke jingjia ka bala ya tempu haka po snong ke jungi te hak ban nengkong do diwai bangat positif case te hadin nang tak la nang mi kat ban mi si nang ngat nang si ba tu ta nang don suku ba yo ke ne ke jipang positif te hadin tak la don ke jing tha nang liang ke health department ba kila batai sibun nam taban le ki kendon bai de ka sarkar te hadin bang lai keren habrin bila Liu jumut te nakaliang pat ki ne ki longying bapri de ki longying bayak ke bayak kenduk namar begitu ki kenduk jinga namar pi de ki longying de ki beduk ki besen jenjar ha ki babun ki bentah te nakaliang ke jungi kum ki nongi lam snong hadin melai yui dal ke jong ke khmat ru te ngim banse ban pentip sia ki nongi lam jong ke seng HNYF ba kin wan lem wan pej wan junga na pentip dang tang hat khndet singi tang singi hakane ina kaliang ki klem dak kentaj pentip lang bai ba dan kul mai klem kentaj ba i priang sumhai kata ke jingkerpat ke jong ni kaliang ke snong mai dalade lahir ban wan ban juga ke dai ke nuksa ke bahatam ke dai ke ba i lele kum keseng ina kaliang dot war snong ngim don ai sibun ban kerku kerdo handai ni ai tang ke jingkitbok kirang na kaliang ke dot war snong ya ke seng HNYF kabla koloi ban mi sekman na banta ban kneri ki jingiram lang bai jingirap ibarit ru handreng kan long pat ki jingirap kaman long ka jingker khu ka bakraw nam ta kani kalong yeng ka kendu ikini ki jinga te kum ka dor bar snong ni a ki jingkit bok kirweng bakin nangla ban yat sekman bat yat sekrang ha ka jing sekri nak banta ka imlang ka salang jong ka thain bat jong ka ri bat jong ka jelah ibrok wei ada kalian jongi kum nakaseng HNYF Hadin mangira yo kajing ujor na ki dohot jong seng ki badai na kane ka unit pambio pat na iba don roy pat haju ko por milayo ka jibutib ru na kaliang irang basnong iba ke shooting I lafo dinga i omba gadon kum kata ka kes ka ba hakasnong jong I kidon lying ki ba songkron time no ba kidon tu positive case te gitu spang ka condition habidi ku chi e juki te nagali ang kaseng pat long ba habang itrin pa kampai ba inum la ban ya ilai naga te khniat kum bo siong da ka step ka bangiwan hang ne ko long ba ngiwan siwan donit noi dai I kidi ki marbam mo te kentu gol ban
lada kadang ka package kum le lang ikoi subha mungkin longi ke belum mentai ke bengi ke dei sa longi bedok tilada kadang don sa ka kata ka phone kadang don kata kalat ban ajirap si subha le lang kum le lang ikoi bat ngi kenturu ya ka health department ba kan le ye mo man pha ibru jungki man pej ban kami ban wan batai kat kum ki protokol ya kini keluing le se kum baklah nor no yo kli bit shawai pa de tena kali yang ke HNF kulong ba habung yo jitip ngimla ban shong kli kiti te ni le kan bala ban yasno ya ka man ban kenar ketika mo ketika dia te ne ngi don nado I ba Ronald Tangsam presiden jangka unit ya Assistant General Secretary jangka unit bat Don Roy ngode Assistant General Secretary jangka district ba Sylvester Simpiang di membar ke bala ju ya sendelang banga hang juga por kejing don lang ba kejing ajimut ba kejing pesat musim ba kejing sendelang iram asno tiga seng kadai seng ke bamtani hindrai ba kataru ile kat bala no ban lech poi ba lane ya uba la pun benar daga sukar bagi dei positif tingin non ibon ong nginang yai trilang bat kedua sibun ya pi media ki bala lala ban don kat bangi ban pensepiang kini ki kubo syaki bobun ba lembau jumpi di sosial media bangi kentu ya kini ki bayo positif kimdei ban treatment sim kidei ban sukuman habang yo ni simpang ban yo songi mo long padon bayo kumni simpang namar ba kani kidi simpang kumde jong tang hapo ideal ni tang hapo pamrio kani jong international la bonong kapasai bro oi te so bonong kani kidi jing bawanja namar ba kaji kidi jing long kaba ngimla bonong mo ngimla mungkin ni simpang tina kale jong atang si ketin bar Argentin ngi scam ba kini ki bayo ika positif bat kini lungi barok khoi kin long ki bakoi baklain nomor bangi tip hi bagi simpang kamet bru gunung lakban soslam tangi dikitin